u deputy simester pada ina po nartiang bad u MLA na po juai kila yang men persyai kata ka jingkren juga hanaba ngangal pendono ektin jantia menegani abang akren ya reservation policy adon ke jingkren na po assembly paknala kren hapring arki chat penriu hapring ki kasi bagi garu bakumno ngingi ko abagan no ngingin pediang ya ketua jing ai jimut juga ketua recommendation committee ka committee ka bala thau kar pang daga sarkar badi ban penek kum jungyong em gila community bagadi balong saunyo nom ta jingi ki khasi bat sau paules e kan ne kum ju i ta ki para garu yok yong bagi kini no yok hok ka jungki tendri hagui ski uni u deputy simester badi na po nartiang bad u MLA na po juai kila yang men persyai kata ka jingkren juga hanaba ngangal pendono ektin jantia haga jingkren ka juga haga jisanga krennya ki jat benriu namar ngilong kawai ka jat benriu khasi kenriam upnar ubhoi war ulingam u nong trai mulyang di kawai ka jat benriu ngamla ban penmi da kawai pat ka jat benriu na lonang ta lara ka denga ban samaroi aingan samaroi nama kata ka di jisha ngala krennya kata ndri kini ki sim ko politics ban penhiar ya ke parti pra asentils ban ong papet u arden mentau kwa ban pendono ekten jatia ong kamdon kum kata pide berslutu ya ke jingkren ngakren ya ke jat benriu habang ngakren ya ke jat benriu ngonong mangiki khasi le dengi donang ni ndre le dang ong ya ke thain ngonong ka them riboy ade bendon ka jing sutu ka bagum ta la dang adana gentils ngonong ka gentils district West Gentils, East Gentils, ka War Gentia, ngimla ban penduk kita ki kerteng, ke belalong do long senam, haga jat benriu ndre ken mau ngi dei ka wei ke jat benriu ndre ka dir ki persiapan bersutu bakla namar yakihi ki thape tang kumno banyo ban persutu bakla ogi theri doktor bas kemana o mentati menswa julit tebut mau wang menta pa ulik krobut teng la diki bri ki bam sutu la diki pinsung rim ta kumno mo lesi ki laban sha alam bakla re ngiyong ka jingkren jong doktor bas kem kamdei ka jingkren ka basukren penrem re ka de ka jingkren ka badani ka jingkit kli kubu briu bala nang bala start bala tip ha ya kata ka political science le ni ka politics ubriu bahikai kata ka subject bodona po ni hu badu pet ya ka jinglong jingman jong ka san perteni ka bam internet ka ba isniu dur hadu kata ka ba ka thok ka syukur ka penit pa ka le he ka le meng ka le ben le kho yigi betul kam sngo don dor bangangan let ban teput nampak i kata ka seng nampak i te ki nongelam syang ka jingkit kli halo kata ka nongrim uni nongelam jingi ubagi la sai meta ku kertong wong bangam ju kam le teput kamut ba umpat ju le teput pat ki pat baru ngajio sngo kaleng ki jong las sngo tat pi ka le teput menta rimban si suli tang balai syak kenya kata ka jing sngo jingi pai ba but they hadin baga voice of the people party kami pertai baga dombyang saisin kata ka minsim juga jingkermen ka jing sngo shania but they stang dengan linti juga voice of the people party they stang dengan nongrim ka la sandur ki nongelam juga ni party but they satang ki nongelam juga voice of the people party baga don ka jingkermen ni ka jabriu namar kata kampat judon ka jing shong shit board MP kumbadon house namar kusau denem balik ke kiu ke jing tabut balik ke shong shit lingok yang pat jak ni oh kini kiwi ki parti kimut tribe pat ba o bakersyan ni datang namar bo so shong shit ya ke jing roi kong deng kong na ki pat ba ki kata ke nongrim ka bangila sanjul ki pat ba ki snutu padi satang ta hi balaban klib yang ya ka hok pat ba ka hok kan yang resong yang pat ba kan ke jing kerhu yang i kong ka chat beru bakil ai ke jing kersyan ni o ki pat ba bi i kwa namar taban pu ya ka kerdan ke jupi ha ka jaka ka bapi pide bendon ngiko banwanra ya kata ka kerdan ka jong kita ki Emily ki bala pen ibor menta la pen affair la kum ki play kendo kum ong ha ka jaka ka baki de bendon ngatrai kindom yang apa pen 1000 daju atau garden kali pen 1000 mingi kum daju me malaki meeting ngatrai kalaban ni kum kata ndringa pen 1000 kana bagi nginang ban penringdur pleng kata ka dai ka sensyar ka kana bakata ka dai ka ikhtiar ka bala penkup yangi ki pat ba daga riti sensyar juga sarkar India kalong gai ki basnotna mo kalong gai ki basnotna lari ki pat ba ki don ya ka bakum ka ni tinamar ka ta ngim kwa ba ka ta ka jing snow tu ka jung pi ngim kwa ba ka ta ka jing pediang ka jung pi ka
ngi kinong elam chong ka party kan long betang nam ta koi election ko bangalong mane MP ngi adu khat rio jar balai ke her kabut adu khat we jarang ni namarang don playing gitu ke bala kersyani ngi ke MP ke bala eno ngi tangha ke MDC election ngi dang don kam ban kampen sngo thu yaki ba kam long bangin kenre nong rim no tang kumta tang gawe election pin kan no kampat don jingmot la ngi job MP ka to ka board MP ko jupi kan le nai ka board MDC jupi kan le nai lem nang yo man corruption no ni ka board senchar nama dealing ba ka sarkar jala bang laban ora sipon ki jingkala tenamar ka ngi kwa ban ken tuipi legit ngi ling ba ka nongrim legit ngi namar bishane angi ki nongelam angi uplay ulo plong ba kan kan mi ka party harin kat ki nongelam ki benar ka jingkli kumagalo ngi pila dam don ki nongelam kanu ka cek beri kan melaban pau kanu kari kan melaban pau tinamar ta yai ne kan bat kita gendong lam yai ne sipor bat kata kan nongrim joka party tak hadu arbu pra bat sabi syar kan jadu arbu pra la ka DP ba pindang beteng bandon bat ni lani ka DP ba pin pet no na kata ka party ke su piaban pet re menta kat ba pat poi kata ngas ngore banong ngim de ban kerki ke ngim de ban syalam bakala Imdei baca pentami, kidon si bon kijing pentami, lagalong ke district council, mereka kam ki bapa, jong ke district council, bat ka basno si kalong wat ki lat patai kubor haniru, oh don ganu ke kubor beri ka voice of the people party, mi jran kita ki kubor, menin ngi ke tukut ke surok, syatai syapo, penursla, kami ke kubor kumbaka di bendi. Kadkut kat kesurut kabalan dekat no ya ke cingeni ya ke lekawan jitu kisnong gi bubun bat kasor slong don basno khiaban ter ya ke taga kubur henry la dei ban hang tuken bala jakhom khat kalekawan jong kinong kathan riwar bro ko namar ke jingkut no jong ni ke surut kamdon kum kata ke kubur mi kat thukan ningut ka kerteng jong kita kinong kersan jong voice of the people party ong chakhom khat ka VPP kini ke ba mangi kum ki nongalam ko ki pat ba be ki ko ban wan shepi ki pat ba ban pensko tho ipi ki pat ba panong tong ine yat bat ngi shania angi ki nongalam ngi ko apa kata ka jing shania ka jong pi ki nongalam kanong ka jing shania mo kata ka jing shania ka ba piong ngin shania ha ki nongalam ai ki chime garai ka ba de ba ka ba start ngin ai ka jing kersan kat bangi i kat bangi tangi kita ke nongalam ke nong sandur jo kata nongrim kidang don kata nongrim ka baki kila saipre la dengila kendria no e kata nongrim ngiru yem ngenom la shu banai ke jingkershan ki kwa bo pat ba un wan kum kata ke jing perkat ngajuang la da mangi ke nongalam ngiyo e kata ke jing lai lut bangin shim e ka rai ban petulun ni ka party o kan pensuk si shaingi bangin penurlong e ke bangi angnot nam ta ka bit ka yang jo pat ba ngaju punya serem di kimi ki pa ki ba yo ya ka jingkers ya kata ka ke jing lai lut bakin peniat ya ke yang kesem lari kila don yi ki kon jongki ki kon ke nong meme papa rai kat bapi rai mapi ongi piang bai ka pensuk sisa ya ki kimi ki pa bakin pentulun yi kam bat bakin shemi ka rai ka badon kam yang meta kalong bagi patma kumba pila jit ya ke nongrim kumba pila diang ya ke nongrim kumba pila shania bapin ai kata ke jing shania ka pura ya ki nongalam juga party bagi laban penurlong ya kata ke jingang not ka jongi nam ta ka pit ka piang ka jopi upat ba ta ka dei ka bangi ngi kwa bau pat ba un snotho bau pat ba un scam ha kata ka jing perkhat bat ba kam dei bangan sule song shit lani bano oh ha ka to te ka jit namar ba komta rem ngi mta ngi lek keleng yo snow ya ka jing au jing pat ba or kuslai barden nang ngin job pet ar popra kata ka di ka jikkermen ka baki ai nei don ki cakapat ki ba penbot sedaka ni ka kentin tang balada kamlong kumta ngin job pet yang ni arti kena tang balada kamlong kumta ngiong wengno pendono ya ka to ka kentin ka papiong tang balada kamlong kumta buat busyu ya kata kentin ong mai nang ni ngin penjob ya ka voice of the people party ngi ko ama mapi ki pat ba ki ba ai ka jingkersan pindan bit tanggawi ka jing perkat nadu menta bakata kalong ba arfu prahi ngalarai ban ai ka jingkersan bat ngalarai kum ki pat ba ban ai ka jingkersan ya ka voice of the people party bat arfu prahi ngalarai ban penjob emily nang ni nama hoti constituency kanum don shu ta ka kentin banong tang malada kamlong kum ta wengno
Malada kalong kumta kan poi hagata ka thong ba mangi kinong elam gi po thong ba ka thong ba mangi kinong elam gi po kalong ba usnam arbo ba nadu o arpa ngin sedang ban sinshar ya kan ga jela ga ji ba ngi po thong ba ngi de ban job ka ba duna e lai pu ar na ka lai pun riu lai pu ar na ka lai pun riu ngi ban job pala ngi job lai pu ar na lai pun riu manoi pingim dan kam ne pen ya ga hok le job kamut bangin umpring candidate Cengkaru Hills kamut bangim job mereka ingin bagi job nang tai kadeu nam tam nei nang ni ngi ton kam lai pu ar na ka lai pu ka tuna e ngi don ga jingai ke baskem kam nei bangi shane ala ka jogobor nre ha ga jing pe ha ga jing sno thu bar ga jingya lenti ngi sno thu ba ga kti ke joble kaya ringkat ban ni rang ba snong mane sora snong yong kum no ka ba lingo ka ba sno pla palajan baro shibanai mok mo ka mayang ka ther bi tu sok Slap renyeng, nai mentah kasih kas sekarang. Kami ni kerja jar kah? Kami kau play, you lah pensange, you tahu slap. Pa kami meeting kan yang baik. Ketika cuma lihat orang nginget ya kata. Pernah snow toro bangali cerong seneng. Ngai kendo kilong kami, ngai kendo kiri orang ba, kiri teman, ki orang ni dwai nam ta jompi, ni dwai nam ta ke VPP, ni dwai nam ta jompi kinong kit kam juga VPP. Bapin dia ni kerja snow toro jumur, bapin dia ni kami sim juga jing snorit, kami sim juga jing i, bapin aman poi sih katong, oh play un cuma mereka jing dwai kerja. Kami itu kaya bekum kita kibriu, ngai kendo itu kibriu kita terus haga jingim. Kiba lesi. Mau haga jingong beriu, kim laban sensar yang laga jong jim. Kiba nang ngop haga jingdi, kiba pen buat. Kiba la di kerni bah. Kiba le si mangi ke imlang salang ilaban ong iki mendi. Habang kedua iki beriu kum kita haru ke ong barden. Men haga ni ngila yok pisah. Namut try bikin ong ba. Piru penap ai. Mo kalau em pe hite ngim don mo ka pisah. Nai yong em. Ngila yok pisah, hoi ngila yok bai di. Ndai ngim perkat su ya dia yang mentah. Oh ngi pek ngi ima ya kan negeri ji ngila perkat nam tak lawai ji kon gikti bat ngila tap ya ka put ka ji hau pra tela na ki brio ki betot kum taru ha ka ji em kidan perkat ya ka lawai ji kon gikti kat no tam ka de ban long ya gi wei pe bangin perkat nam tak ki kon gikti ki jonga ki jopi ko ki pai ba bi namar ka ta ka nganget ba pi pin snow thu ya ka ta ka ji angnot ka ji ngida terang sisa Banuan rakyat ke cingkela, ban kentiu biang yang kata ke puram gini, ni kau ban kelib yang ke puram, ni kau ban penim biang yang kata ke bor ke jong pat ba haga sensar ke karar, bat ni kau bagi ong kata ke vision statement ke jigi, lani kata ke tin pira, ke baik ke kintin, ke bagi pek jengai, lani kata ke jengai ke jingkelong, bagi kau ban penim pat, ban pen bahapat, ban pen keladur, ya kan ni ke ri ke ke jing. Jela ke jing ke jela ke bau play udah kerku. Lari ki wei ki chat beri kenjeng la yo eng ni ke jela mereka akan tiga wei ke ba pau tam ke perthai. Ki nong Israel la ki wan sing ni ke ri ki ki ong la dengi yo eng ni ke ri ngin sabam ke perthai per koi motor mapi. Ringi pat kat ni ke jing kerku play. Mengi ki try meluk ki try jaka. Oh ngiak sat. Ngila dei ban kam ki o ke yo ke kot. Lalu ingin jin layo yang sarkar kabatri hok nam tahu pai ba. Dei namar kata lau ngihapan mi, ngihapan kren, ngihapan peni. Kani ke sarkar kena ingi bangidi ke seng ke basu persyak lut nadong sedong. Yang em ngim persyak abang iba ka penduk jing mentoy lani kam ai jing mentoy yang utrai mulu utrai ska. Oh